To pen internet yalade dagi jankup badon akor ong kaktin ke jomblay lapide shinrang lapide kentai ngam kran tangi kentai ngani kapor lada pi puli na kanangkong Timothy galnong ba ar gakot ba khandai do khat we ko ong kumnien kumju ru bagi kentai kin pen internet yalade ha ka jankup badon akor lembat ka jing shida bat ka jing sngew adkar om da ka jing thansnyu lane da ka ksiar lane da ki paila lane da ka jankup ba kordor hendrai ka ba dei ken ya ki kentai ki ba pen pau ya ka jing long rublay dagi jingle bapa to ai ba ka kentai kan nang ha ka ba sngap jar da ka jing ko mu baro nga ktin ke jomblay to pendon burom ya ka met ka phat ke jompi da ka jing riam ka ba pendon burom nga ktin ke jomblay om da ka ba penle ranya pi om da ka ba that ya ka met ke jompi da ka ba pen igil bong jompi ke shadam ke jompi ma oi pi ka ktin ke jomblay ka hikai yang ya pi ban riam la pilong shinrang la pilong kentai kumjo wat nom riam kat bagani ka perthei ka hikai pi ban riam lada pin bot ek style jongani ka perthei nga oi pi ka jing em ka japi kan jot kum ubanget kum ka banget ka don kam yang aba pi ban compare lade bat ka khtin ka jonglai ban bot ya ka ei ba khtin ka jonglai ka hikai nam ta ka jing em ka jonga bu jong pi leda mar ka khtin ka jonglai nagi khat ar gi ro ka khot ka ba ar ka ong wat pen serie merengkat lade bat ka perthei henre de pen kelat durno ong khtin ka jonglai lada pen serie mo oi pi ka jing em ka japi kan jot riam kum ba khtin ke jomblay ko ong ban pendon burom ya gamet ke jompi ubleu dong terkui pi ubleu dong yo go burom